Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Lyngz. Mentaperlok ngan pen iya pi ya lightly ki video clips hakaba pen salengo bat kpoh lada pi kumrki kine ki video ki pen iya ka jingle khla bat ka jingle shuti jong ki breu bat kine ki breu ki de ki khasi nre ki don ya ka sap ka ba phla ban le shuti te perlok senga bhaban ya page ka ne ka video hadu bakut khnang ba phnya te bha bat saya like bat komen ru lada pi itnat ya ka ne ka video bat saya subscribe ru lada pi dang thnmai ha ka ne ka channel. Snap. Ni day ban long ki khna ki batip. Top. Good. Okay. Tak ba. Ni day ban bam sibun ka ja ban he. Good. Very good. Kabalai. Ni day ban di sibun ka? Ko. Good. Walatang shisenyoji kataro hapdeng langti kaduruk man balong maki kenau benyaman kasngi shinam empi kajadu wayo jinanap kimakayu ladalong kamun banajrong kasyengkrong mangakwa batinlong kende man bayo